Ngi pediang sobhai phi sha kani ka program Health Essentials. Kani ka program ka juan la sha phi ya ki jing kren bat ki jing tip sha phi halor ki phang bat kar phel ki de dai bat ka ka kya. Kuble fi barwa ki parlo ki jangi ki baju ya pet testa ya gani ka program Health Essentials ka bangi juan nam shafi nagadu darshan kendra Shillong hoy ni ngets kem ba kani ka program kal on na shibun ki jing mentoy nagabenta ka jing tip jung phi ya ki be day bat ka kot ka kya dia bangi ong ka kot ka kya nga ka de ka bangi baro ngi ju ngi trang bat ngi kwa ban yai don ya ka kot ka kya hanai mla ban len ban ka por ka por ngi kum ki briu hi ngi atakho bat ki jing yo ki jing pang ba pher kabang idon kam banyo yekilat jing sumar barhaba kumta ngi julet shaki jaka sumar banyo yeki jing sumar bang la pat banyo pat ka kot ka khya hanrei shaki ki jaka ngi let bat ki ai kita ki bala manyarap yangi habang ye kendu iki bakum kita ki khap hoi ningkong habang ikin ma habang yo ya kendu iki jing pang ngiken ma bai ban ong ngin yelet pin i doktor no hanrei ha ka bay dei bangin pet bai kan ka tanat jo ka kot ka khya kim dei tang ki doktor ki ba ai ya ka jing shakri ki bon ba ki briu ki batrei ha ka tanat jo ka kot ka khya ki badon ya la ki jong ki benta ki jong ki bantrei khnang bakin la ban penyo ya ka ne ka lat ka kot ka khya shengi ki pat ba te menta ka sngi ngi kwa banya kren chapang kita ki wei ki ba shakri ya ka ne ka kam ka kot ka khya bat kita ki dei ki nurse te menta ka sngi ngi kwa ban pet ya ka ne ka kamram jo ki nurse ha ka ban penyo ya ka kot ka khya tingi sotanat menta ka sngi ha ka studio ka jongi ngi don dengkat bat ngi ikong Jomila Pengrop ibadai i Joint Director of Nursing ikong Manusha Lingdo ibadai i Deputy Director of Nursing bat kumjo ru ikong Basar Pailan Lingdo Thaba ibadai i Assistant Director of Nursing kam Registrar of Meghalaya Nursing Council te hakane ka janmien nga pediang sobha yakini barot laingot bat ngin sotanat shibun menginyo banyak keren bat ki menginyo ban tip khambania shapang ki nurse shapang ki kamram gi jongki bat ngin la ru ban mo ban aya kata ka jing kentu ka jing kershan lem ya ki bakum kini ki ba aya ki jing shakri gi jongki ha ka tanat ka kot ka khya te sho menginyo ya ka jing keren bat ki nginya phai sho khindiat che kini ki jing penmena. A world without nurses. What would it mean? There are 7.5 billion people in the world, but only 19.3 million nurses. Why should you care? Fewer nurses means your life could be shorter. You have a higher chance of getting a serious infection. You may experience more complications from surgery or hospitalizations. Less nurses could mean life or death for acute care patients. Nurses can help you live longer, healthier, and even happier lives. What's their secret? Nurses care for people, not conditions. They evaluate the whole person. They educate people. And they make prevention a priority. While technology and research advances, so too does the knowledge of our nurses and their intelligence, from tertiary study and clinical placement to continuing professional development. Why? Because education improves care. Nurses are also getting older. Many nations share a common problem, a critical shortage of nurses.
In a world without nurses, who will care for your loved ones? Who will manage people with chronic illness? Who will look after you? Why should you care? You should care. Ti hadian baflayo gitu ki clippings kendiat ki bedai shapang ki nurse. Ti mentang inya pai sa studio ke jongi ko mangala penito ipiaswa kini don rengkat ban ngi kini hilaingut ki bedai ki nurse ki ban yakran ban matai ngi kendiat shapang kanika jingtrai jongki nurse ka kamram ke jongki bat kumta terter. Ti mentangan paning kong sha shi ikong jomila pengrop. Ti kong habayan lam khamat kendiat phila ban matai ngi mo ki kita ki nurse ban mo ka kamram ke jongki. Ta kubli shibon kong mas ngutanat manganyo ban kreni tai benta kendian ti haga nursing jongi ki don ki categories la ka jong ki badon la ka jong ka benta bikin tre ka kam tingin sedang shwana ki ANM kini ki ANM ki le ya ka training ka ba arsenem ti ka kam ka jong ki ka baning kong ka long ba kan dei sha community side ha ka bakin le bakin ai jing hikai ki paj ba ka tu ka shnong then bakin ai ru ke jing sumari ki halaki sub center hagi center mo ti nang ta pade bat lada ka jing hikai ki ai kata ka jing hikai da benta ka koj ka khia ki brio ka tu ka snong ki lala ban sumar ken te ka jing sumar jong ki dala dia pade kaya rap ye ki paj ba bakin yo ka jing koj jing khia ha bakin num hab bakin let shaduk ki hospital mo ti mentap de ki wan segini ki LHB ki de ki supervisor jong ki ANM kini ki LHB de ki hab after naka baki ladep ya course ANM ki hab ban let mentebit san ribunai bikin long kita ki lady health visitor kitu pre la long no bakin supervise la nikin pet ya ka kam baki tre ki ANM an plus makiru ki hab ban let nakawi ki yeng shakawi ki yeng ban ya ai jing hikai lang ki pat ba to mentap de ki wan sakini ki we ki benta ki de ki GNM. Tikini ki GNM pada ki puli haki school, ki late training haki school nak benta license. Ti hakani ka jing puli ka jong ki license ki yo ban puli ki subject ki prepare. Nak benta ka ko nak benta ban sumar kumnu ya ki briuk bapang prepare ki jing pang mo. Ti haka bapin kha pen yo khun le ru. Tikini pren nak ki ladap puli kata license ki salong kita ki staff nurse. Ti kakam ka jongki ka long ka bakhia. Namar ki haban tre ha ki hospital. Ki haban pet ye ka jingkot jingkhia jong nongpang. Bat ha ki pet ye ka jingkot jingkhia jong nongpang. Kamut tang bakin shu ay ka dawai, kin ay ka injection. Henrei kata ka psychological care ka badan kam ban ay ki nongpang. Namah bangi sumar ki nongpang, mdei bangi sumar tang ya ka met re ya ka minsim ka jongki. Bat ka jingmut ka jing perkhat ka jongki kini ki ya trailang ban ai ka jingkot jingkhia te kata ka de ka kamram jongi ki staff nurse bat ngidon ki kenta bangin tre ki hospital ti habaki wan ru maria rung hapo hospital ki badang shuan ba admin barebon ngidei ban pediang sngoba ya ki nongpang da ka ba mangi ngi pediang sngoba ki nongpang 50% ka jingkot ki jingkhia kalawan ki nongpang ki he men sim ki sngow tenan ti dah bakila don hawat ru every time ni let ni kren ye ki ni kili filong kumnu kong filong kumnu ba kata kon rak kejingnya janjong ni ki staff nurse bat ki nongpang ngila nang tip shu ini nongpang ila kham long kumnu idon ska e ka problem long ki sngow he men sim ban ya thu ingi ki jing e ke ti wat na bakila koj ru kla de ka pori ki bikin mi no hospital ni de banda batai shay ki lanu pat phin wan check up kumnu phindi e ki dawai hayeng kumnu ka bam ka di ka jongpi ka de kata kan ka complete care ka bangingin ai ki nongpang kata ka de ka kamram ka jongi ki staff nurse ti nang tangiya pat sakawi ka benta ki don ki in charge ki supervisor ki hospital te ka kamram ka jongki ni pat kalong bakin pet nadong sedong na benta ka ward mdei tam bakin chupen biang ka duty ban jongki nurse de ki pet ya ka stock ya ka dawai ya ka jingkhut jong ka hospital ya ka jing ka welfare jong kita ki staff nurse ki badon ha ka ward maybe yo ka khia e ka duty maybe yo ka sting e kin haban assign ya ka duty
jongki staff nurse. Nang ta ki hab ban pej ru ya unong pang. Ini nong pang ila long kumnu man kasngi ki hab bet ban pej. Ila khambin ila khamjem ne em. Khnang ba inyo ban batai pat itu in charge haki doktor ki bawan ban sumare ki. To. Mentah Syafil pada ngidon ki PHN ngidon ki CHO bat ki HE. Ki PHN ki mut public health nurse, community health officer bat ki health educator. Ti kini ka kamram ke jongki pada kin supervise ya ki PHCs bat ya ki sub center. Ti PHCs pada ki don ru ki staff nurse sang tu bat ki NM. Kumno ka yat ka kam, kumno ngin bentai ka duty, manu ban late Syafil, manu namar hafil work ngidon kam kani ka home visit. Ka home visit dah bangilet kata ki sayong dak pareng kadai ka backbone of the healthcare. Dah ka bangilet ki ANM ha bakilet home visit kamut ki kia jan bat ki brio ha katu ki yo ban hikai nama meneng ong min kadai ka kumnukin hikai ki brio. Dei kata kalat ka ba bakilet ko home visit kamut ki yo ban hikai ya ki brio. Ti ha ki brio ki don kanu jingthut ki wan chek PHCs. Kamu ki health center. Haba ki wan chek PHCs ki don ki staff nurse, ki doktor bat kini ki supervisor. Ki wan ban shim ya ke jing sumar. Ti kadai kata kan te lada ki layo ke jing sumar ka ba biang nang ni ki center ki nong pang kim hap shu ban let shadu ki hospital mak ki layo ke jing koi tang nang ni. Balik la dep yo ke jing hikai kila anang ban sumar. Kung syu ai nuksa ka we mentala da ki yo kata ka da ka dair ya lani ka pri pen hiar la da mangi ki nurse na po na ka home visit ngila hikai ki pet kong la da fidon ka ni ka jing pen hiar ka ni ke pet kle ka umlu kle ka sini badi so jo sadi katu ka lawan no ka home meet ORS biki ong ti katu ka layarap iki emergency mo nyo ban tip ban ai ti tang katu ka layarap iki tikat by the time bikili ka sub center ka dehydration yaki kimyo ka dehydration tang ka dawai nang tu kala biang ken to tikata ka dei ka min ken to ko ble shibon kong penrup ta jing bata ju phi khindiat mo gini ki nurse pat kita ki benta ba pher ka jing ka kamram ga jong ki te mentangan phashi kong manusya lingdo ting su thu kong bala bata i kong penrup mo ki bon kita ki kamram ki ba ki de ban ne ki ai pat ki kendon mo ka ban pen kre ya ki nurse ba kinong ki ba bit ya ban shim ya kan jing sakri ka kum kane to ku bli shibon kong ti ka baning kong ka kendon ka ba ki nurse ki hab bande nama ki hab yo shoya ka training ka jong ki ha ki ni ki nursing schools ni ki nursing college ka bangi don kala bandan hang ni ha state jong ngi bon ki nursing schools ti shabaru ki laban let ti dekla dep ya ka tu ka training ka jong ki ka ba kala ban long ha ka license kumya ki JNM te ya ki BSc pada after 4 years ka training jongki te nekla ada kita ka training jongki te ki la ban apply ya ka kam ke jongki la ka de hapo hospital hapo ka government service ni ha ki private institution tu ki la ban apply te kita ki de ki kendoan ka ba ki yu te ka ana ka wai pada shop kin trai pada ki hab ban register shop bat ka Meghalaya Nursing Council. Maklem ka registration na makatu ka longkom ka license ni ki bakin practice haki hospital ne haki community settings. To ku ble shibon ta le se ki parlok ki jongi ki bapet bat ki badon kata ka mo ka jing khot ban long kita ki nong kit lem ka kam kum ki nurse pi asngau khndiat mo ta ka jing batai ka ban ka ai badon kam ban le ban pen kre if ban long ki nurse. Dengan phai pat menta shi kong basar pailen lingdo thaba te kong menta bla ong mok mtu la batai kong pungbo not ikong manusya lingdo kita ki pa ki requirements la ni ki jingdon kam ye kita ki badon kata ka jingthrang mo ban le pulinas ba ban chakri kong ginas Kubli shibon kong ning kong ladang shim kum ka hakaliang jong ka registry kum ka registrar kamut kini kinas ki bala ada puli subuk na kipas na kanika state jongi la ni kipas na bar na kiwi jaka kimut ki shwa bikin tre hang ni hapo Meghalaya ne kanika rijongi ki hap unregister shwa ha ka Meghalaya Nursing Council lada kim namar ba ka kalong ka babian lada ki tre ha Meghalaya
ki register pada Shakaweka Jaka longkum sebut mentah ki kena ki pas napo Assam kinum la bantre ha Meghalaya klempat register haka Meghalaya Nursing Council bat lada kini ki kena ki bapas na Meghalaya lada ki kwa bantre Assam ki hab cancel no ke registration jong ki na Meghalaya kin hab shim da ke NOC na po ka Meghalaya Nursing Council nang tapat da ki tre Assam ki hab let register pada hapo Assam Nursing Council te kad haduk menta ki nurse ki bala register ha ka Meghalaya Nursing Council ki long 10,000 aspa san puengut te na kini 10,000 aspa san puengut ki don ru ki ba tre keleng ka long watsha abroad ru ki don ki nurse jongi ki ba la mi na kani ka naka state jongi bakin tre shabar bat ke ka ba sultanat kalong ba kini ki nurse jongi kindala kilik tre shabar kum sha Bangalore sha Delhi kilong kiba yo shibon ke jing yaro namar ki tre bahai ka kam bat kilong man kapor ki wan hangte hapo ka council jongi bakin shim ka NOC bakin lik tre abroad katno ka mensium ka kemen kamtam yang mo ke jat ben jongi ti nang ta pada haka council jongi ni le ki registration ya kini ki schools ni ai ki ni long recognize kini school ki nursing school ki nursing college nang ta pada lada ki kwa banshna ki bu kwa ban bu school ki batmai ru kin habban wan lingba jongka Meghalaya Nursing Council nama lada kampat recognize ka Meghalaya Nursing Council wat kani ka Indian Nursing Council ru kamla ban approve kanya kata ka school to khubli shibon kata ka jing pensyai ke jong pi kong lengdo thaba te mentangan phai byang che I kong pengrop ti habang ipet ya kani ka jing don kam mo ya ka jing ban ai ka jing sakri ka bayadai ba ka kot ka kya ngin pe ya kani ka jela ka jongi ti ka jing don jong ki nurse ha ka jela ka jongi hatu ka long ka babyang ne em ban penyo pat ya kata ka lat jing sakri kat kum ka jing don kam kan namar ha ka state ka jongi ngi boot ya kata ka state norm ti ne ka jing pet ka jongi ngi idang don kam shibun bahaginas maka kam ka jongki ka dei ka bakhya palan ti ladangi kambun kinas kamut ki kam sting kendian hadu baka kila sacrifice very like kapori ki kala duna palan ti long teng ngila isen kala khia ka kami kiru namar ban ong habatre ya po ki hospitals ti ka kam ka bakhia ki nong pangla nang bun ti ngi kwa hibala dalan long kumnu ru ngi kwa ki nurse kin kambun ken ti long ikwa baka sorkar kan pejlam ya kata kan bakan kampen bun ya ki nurse bakin yo bania tre hapo ki hospital ru badaki health center ru kunju kadai namar bangi pej hi ki bapang ibun khamtam hamangi kendu kumtu bat ka pandemic ngi I ba kalong lasi kalong ka bajenjar hadu kata mo ti kandai hi kaman ki kun samlang kinang shim I kani ka kabun dai man shim ya kani ka jat jing tre yo man ai sakri ti ngapai ba si kong manusya te ka bayad day pat mo bat kumakla ong mat kidon kam bandet si kini ki school mo banyo te manu ki badai kinong hikay ha kini ki school mo ki nursing school bat ki ki mo kita ki le sibla ban batay ngi khindiat ki infrastructure ki badan ha kata ka ki nursing school ka ka jing ha ban ya lenti mo ki balit pulih kana satu ki ban syong bat ha gitu ki nursing school ne ki la banit pulih na yeng ne kinta ter ki infrastructure khindiat kan okay ti ha ka jing puli jong kini ki nurse ngi don kitung ong kumala batai ki nursing schools pe ki nursing colleges ti ha ka nursing school ka infrastructure te baru khat kum hasti jongi tingi don hila ka jong ka building ka ba kla biang lot ki infrastructure lot ro khat na do ki classrooms ki clinical areas ki jong ki mar ha ka jing shisha ka nursing school ka de ban don bet hajan jong ka parent hospital kum civil hospital bat Ganesh Das ka nursing school ka dan bet hajan jong ka tu ka
civil hospital bat hajang jong ketuka Ganesh Das hospital kenang bakan pensuk ki itu ki kena ki bapuli hang tu bakin let clinical experience ha ketuka hospital di hak nursing school pedai ki manpower ni bon adu ki principal ki vice principal ki tutors bat kitu ki office staff ru ki bayarap ha ketuka school kenang ba ki kena ru kin sok kin yo ru ya ka jing puli ka jongki ha ka rukom ka babet baranti ta kubli shibun kong manusia te mentangan pai biang shi kong basar pailin ha ka bayad dai bat kani ka jing thrang joki kena banet puli ka nursing pila ban batai khindiat pat ya kani ka jing lut jing sap kan no hatu kalong ka ba ram banet puli nursing ni hatu ka sarkar ka ANM ki jing rap i bukum kita kabaning kong ngasngau ba haba pikwa banet puli nursing kadai ka call mo te lada kadai ka call kamut kandan hi kalat kan pli hi kalat iki lada ki kwa banlet te ya ka bamenta hang ni hapo me khalia ki don ki school of nursing college of nursing nang ta ki don lada pikwa banlet higher studies ru hapo me khalia ki dang don tang ka way ka MS ka college of nursing for MSc te habang ya perkhat ya ka jinglut jingsap kalong ka babuan shisha da pilat hapo ki government institutes kamud ka jingsiu ru ni haban siu nadu ka bai ki bai kot bai sla nang ta ni haban siu ya ki examination fees te wat la ka government ka ai ka stipend ru henry haba pilat ha ki private institute ngasham ba ka jingsiu kalong ka bakham khia kalong renti kum kiwei ki jingpuli kum bapuli ki engineering college khamtam ki di ki balaj kum ki post hapo ki balik puli ha ka BSc MSc long ka jingsiu ka khia Namar wakali kum tale se mo kidon ki kun samla ki bawan ki yeng ki baduna ka jingyo jingkot te hendai kidon ka jingkhot ye ki lani ka jingthang ju ki ban don ha ka kam ban sakri te ha bakum ye ki tale se ka don em mo ka tak kelat ka lenti ken ban la ban kersan ye ki de le se na ka sarkar lani na kinu ki organization pila ban batai lem khendian kat haduk menta tingam pat yo sngo te yo don kiwei ki bangam tip Nrai te ya ki balik puli ha government tinga tip ka government ka ai stipend. Te wat kitu ki balik puli sabar ha kiwei ki state ru lada ki apply da ka scholarship ki yo ai. Tangka scholarship i kadek tangka makakalat mo balaban banyara kerjaan lagi kan. Namal ko maplayo ong mo kadek ka kam ka bangi don kam shibun kinong tray. Handai lada kinong tray ki don ka mon handai ladam don kalat pat nong ka don ka jing ang khang lenti mo si pila ban kong pungdo pila ban don kanu jing ai jing mut jing phi ko kum kata ka jing ke ai kal si kalat lenti bala ban pli lada phi don kanu mo kumi namar okay mo mentang i kitu ki bawan hapo ka state ki wan da ka kuta they have to appear for the screening test and all then he cut ru based on merits. Ti kitu ki bawan rong hapo ka government hakini government schools ka jing siu kam rakhia nama like ka ik baki kin pelut ka de tang ki baikot ka mess fee jong ki ka baikot then the uniforms regarding the school fees kam don mo ti bat ki yo stipend ti kata de ka lat ka bayar ka bala yarap lupai kitu ki bawan da ka kuta ken ti ndai kitu baki lech ki private institution pan kato pede it depends ka kasyong hala ka jong ka institution ti mangingim ngimla ken man ong ilong it depends tang balong sometimes bring siya esyong ya kren lang hibania perkhat kumno ban yarap iki kena ndai ka perthai ru kala rem kadai bun ki shim da ka loan ru manet puli Dere ngalap hibana ka sarkar te ka yarap iki kena ki duna ka jinglut they don't have to pay all those school fees and all
Ti retang itahi imess jongki i books and uniform. And plus haki library ru ngibu ki kot. Ki prescribe books ta bingi ong in case bakim la ban thiet ru ki la shim la refer la puli nang tu. Ni ai ki kata kala tama kin sa pen pai no. Kata ka bangi le. Ti plus ki yo sai ka stipend and ka book grant ru ki yo. Kumalong ki jing yo. Book grant ka kamrit ka jing yo. Tin re ka jinglut ki kot te ka la rem ka ta. Ti lada ki kwa banet pede ka nek ka further studies cuba ki GNM ki college post basic ki BSc college MSc ti kini pede ki apply ki NOC after ba ki layo NOC ki layo ha kanu nu ka admission bi mut menlek ti ka sarkar jungi pede ka ai da ka study leave. If they have to go for 2 years kamut ka study leave jungi for 2 years ki ai ka don hi ka jingerap hangta. Namal baladam yo jingerap mol asin nong ka jing duko tong le asngo khndiat kitu ki mo kitu ki jing batai chapang kinas kumno kalat puli bat kum ta ter te mentangan pha me se kong manusya leng do te haba pet pat ya kani ka jing trei jong kinas kum bakla batai kini ki kedan ba fer pat haba don haba ko hospital hadu katno kinas kila ban yarap yunong pang namang sok thu ki doktor ki kinas mo ki kinong yarap te hadu katno la da shubu don ka emergency hadu katno pakinas kila ban yarap yunong pang Kinas hakajing shisha te da fikila shisha ban aya ka complete nursing care hi ya kinong pang kumbai ong i joint director mentan 50% jong ka jing pang jong nong pang kala jam kala ban jam maka syong e ha kinas kumno ki aya kata ka care yaw nong pang namar kide hi maki ki badan baro arpu saw kan ta ba nong pang ki kam te ba hi maki hi ka ka problems ka jong ki na do ba ki rung shawat ru kla yo i upang iu nong pang ti ka la ban so thu de don kam ayu pa de ban tu nong pang khnang mangila ban ai ka complete care tu nong pang tamut ka jing tre jong ki nurse ba ki doctor ka de ka balong ya jan ka close ki hab ban dan ka close relationship rete de ki dan ta ka close relationship te kan shem jing e hiru te kong basat pailen te habaya pet pat iki jing e ngi te bet mo kham tam ka tanat ka ka khya ka jing sakri ka ka khya kin bun ki jing e te phi kum tamo pla ya ka experience kum inas ba phi pet iki staff nurse ki badang trei le se ha ka por ka ba phi dang dang sakri bha ba ka por ma menta pla dang ya jakmat ka kerdan ka jing sakri ke ki jing e le se pla ban jer ka tu ka ni ka ba ki nurse ki kan do hakipor gi babenta ngayu iba kala don kala ya pier shibun hakum hakipor bangi dang trei mangi ti menta wat laki nurse ki la bun nrei ngai i baki nurse jangi ki la kham khen sting kamdan shu kata ka good communication mo hapadeng iwe nurse but iwe nurse ti ka relationship bat kinong pangru kala kham duna ti ngadar nginangi perkhat ya kataru namar ba ka workload kala khia ti kinasru hakidon kidun kijaka kiba ka kam kabun kinas kiduna ngimyo ya kata ka ratio kaba kabalong iwe inas na benta laingut kinong pang ti kata kala kta shibun ba namar balai haki hospital jengi khamtam gi government hospital iwei inas I hapet kumba hapo laipo sa pongot ti nangya perkhat ya kata ti ka kam kala khia bha longim la ban aisyu kata ka complete nursing care ti da kumba ju ong mo ladaki ki nurse kimdan ka smiling face mo unong pangru ite I nurse I dom ni kumno mo I duki nrei kamlong kumta mar gila long heavy palati ka kam kala don ka burn out tieta ka daw banya nujor bat kipor ki bangi dang tre hakipor bangi tre mangi bat por mentate kala ikhya shisha kai ti hoot haki private institution te ki yale hi ban pen biang ya ta ka nom mo ya kata ka ratio kat kum ki guidelines jong ka Indian Nursing Council ndrei menta haka kumbo I madam joint director namar ba ka state jengi kadang ya kata ka
state norm. Ti ngimla kan ban penbiang. Ti kadi kalat ingi ru bangin ngin request kenya ka sorkar bahkan yale ban penbiang ban create ki post ken haki government institutions ki hospital pat Shafil ru menta wat Shafil kamut haki PHC ki CHC menta ka kam kala khia bah namar ba kinong pang menta kila sotho ti ba kidon kam ya ka jingkwat jingkhia mo menta dapang dai kumoi madam dadon tang I peniar po ru kila ya be hospital ti kinos menta kila bun kam nalor kataru ni happen biang saki record ki reports ni haban ai haka statistik ni haban ya ke bangi haban ai report man ubenai ti kataru ki paperwork sru ngibon ti mdai baong batang kinos ki take care your patient mo ki take care you nong pang tang ya ka jingpang ndai ki paperwork sru menta ngila bun ba bangi haban ai jingken man ka benai tahi ka jing ya per haki por ba mensyuabat ki ba menta bangayo I haki jakar ki bangala tre ken Hoi. Namari katang imla la hi mo kijing tunjuk kijing ki ba hakanu ka kam ro gidon hi kijing mo handai ka dai hakanu ka lat kala dai kam ka sarkar ngitip ba ka sarkar hi dasi kan penyo ti kilat ki ban kam pen banlong larkam kan ke Shakri dai ban Shakri bomban si mo la da kinas ki Shakri bomban si tamut ke Shakri kan lumlong pura tila da yo pat da si kijing yarap te ke Shakri kan long ka ba kam pura mo kam biang te kong pun rup habang ipet ya kadi kajing Shakri ngi dalat ya pok hospital ngi isu ang itu idang dai junior nurse itu wedi senior nurse nani itu ila long mo umta ikedan te hakabaya dai ba kadi kajing Shakri ki nurse pok hospital pila batai mentan ki NM ki bari Shafil but te hospital ru hatu ki don lalaki jong ki kerdan ki nurse paki ai ji Shakri pin penchai kin dia kata halor kata em kong kom hapok Ganesh Das midon ki NM midon ki staff nurse habang ong staff nurse kamut kini kide kitu ki bala de your qualification jong ka GNM or BSc nursing or MSc nursing mo dia nang tu pedeng idon ski ward in charge kitu ki ward in charge kide ki ba supervise ya ka kam hapok ward that means ki pet ya ka jing ya bet ya inti ka kam ka ward ki supervise ki staff nurse ki NM dia nang tu pede ngidon sa assistant nursing superintendent but nursing superintendent dia habang ngidon pat ki hospital ngimdon ki NM ngidon be ki staff nurse ki ward in charge dan nang ta ki assistant nursing superintendent but ki nursing superintendent di kini kile ela kejong ka kam tang ba it means nakabenta ka jing bah ka jong unong pang kata kan di dah habang ilet pat like menta kung nga cuba tay hindiat mo kajing don kajong imetran de ipet ya kajing bahalang jong ka hospital block away ipet ya ka administration jong ka hospital ipet for the welfare of the nursing staff both the GNM or both the staff nurse the ENM and the ward in charge they habang ilet pat Shafil haki CHCs but ki PHCs kamut kidon the PHN or the lani ki CHO lani ki HE kita pede ki pet for the smooth running of that health yakatuka CHCs community health center they affiliate po PHCs ngidon ki PHN ki CHO ki HE kituru ki pet for the smooth running yakatuka jingyat bet ka kam hapo ki PHCs jungki they habang ilet ki sub center pan ki dontang ki ANM an ka khia ka kam ka jongki kumbi ong i registrar mene kam dei tang bakin yo bakin ai ka jing sumar ya kitu ki bri ki bawan hatu ka center mo tin rei ki haban le Shafil kum ka home visit ka badan kampalan nang ta habaki wande sakata ken ka compile ki reports the paperwork baki haban le kalakya palan ken di kadi kata ken ti menta ka ka jing yikwa ban request ken ya ka government ken like at least inyo khambun kan create khambun ki posiki mong tang staff nurses tal even ki NM ru kinyo ban ai kata ka jing Shakri ka babiang bat ka bapura ya ki pat ba hagatu kasnong pat kumong ong mene ken na kiyo ban ai kata ka jing Shakri ka babiang nei
ki brio barok khoi kila long aware kata ka kot ka khia kinum da shitom kila nang man sumana du na yeng te kamut ka rush jong ki patient sa hospital kala kham duna Kadai. Ti kong manusia habang ipat ya ka mother and child health mo lani ka mo siya panggalong kami ngitip baki siya mo hamar ha India hamar ka jala ka jungi lu siya stress bahaya kata ka kot ka kya jong kalong kami ba jong iklung badang ka ti ha ka bayade baka kamram jong ki nurse la ka dai ki jaka nong kendong la ne ka jaka sor pila ban batai khindiat ka jong sakri jong ki nurse ha ka bayade bat kani ka benta kan Hakani ka liang jong ka mother and child health ki nurse le ki play a very important role shisha haka jing ka kot ka khia jong ka kami bat ikon namar ka kamram ka jong ki le ka on fi ki nurse le tang ba ki ai ka nursing care ki hab an ai ru ka health education ki hab an ai ka awareness ru ya hala ka de hospital ne Shaki community ru haki shinong ki thau khnang ba ki kimi ki dei ban tip ya ka jingko jingkhia kumno ba ki la ban sumari la de ha ba ki armet bat kumno ru ba ki la ban sumar ya ikhon la jong khnang ba kin laj na ki jat jingpang ba pher khnang ba amdei tang kata ru lamba ka kimi la da kala tip rupa kala yo ya ki jing tip kumno ban sumari la de kala nang ru ban sumari ya ikhon ru but ka ka por hapusat po mentaj po ka armet ka ki por baka hab one visit to hospital ki injection baka hab day ban shim but day la kala dep ban khai khun ru ka hab ban tip ru kumno ban eye injection ye ki khun haka por ka babyang khnang ban lak neki chat jingpang ki ba pher neki to ki 6 killer diseases te ka kamram jong kinas ka de ka tahi ka ba ki hab ban create awareness ki hab ai ka proper health education ye kimi khnang ba kila banyo ka jingko jingkhia ka bapura namantai la diru ba namantai i ki khon ru magadai ka jingya sunrok ti lang ki long kemi ki hab ni trei lang hi ken namatang na la di tang na ka jing batai la da na ki nasu ka hi ka de ba ki kimi hi ka de ban sim khia ken ya kata ka jing batai jongi ken khnang ba kan suk hiru ya ki bakin yo ka jing ko jing khia ka ba pura namar mangi dapat kilong kemi ni kam tambun sin ki dah gi jakanong kendong la si kimlet lut itu ki antenatal check up ba dai mo kandai banai ba ki dai ban let nani la si ka nutrition ka bam ka di jongki la si kambiang te kimtip hi kanu ban bam kumno ban bam ha ka por ba armet te la si ngai ba ki khamtam kini ki ANM ne kong ki ba don se ka feel ka kamram jong kinas ka de kata kin ba ki haban ai ka health education na do kumno ba ki de ban sumar la de kumno na do ka bam ga di na do ka jingle khut kadai ta ken kalong tala da ikimi ila sumar na do ba armet in kharu iklun ibakot ibakhia iklung kata te kong basar pailan habang ipet ya kadi kajing mo jing pun kre ya kin nurse ban ai ya kajing sakri kalong ka kamram ka ba khia bat nga kwa ban kali phi habang ila ya lenti ya une mo covid-19 kani kajing don ya ka pandemic hato phi kum kin nurse ki pila puli nurse hato pila don em kata kajing pun kre lani kajing mo kata ka anticipation ba let's say ha kanu kani ka por ngila banya kendu ya ka bakum ka to ka pandemic bat ban long fit ban yu kan ki babyang ban ai gi sakriya bukum ka to ka kam tiling ba ka experience kini gi arsnam pi ba kinas ki long em ki balapan kre ka bukum ka to ka jat je kendo kong hakabading kong ngasgo bakalong ka ba tan marhapor bakawan ka to ka pandemic ngiru ngimpat tip ngim simpoy perkat pat ngim tip kumno ban le marbang hoat ngila puli hakijing puli ki jongi bangin pen kre ya la dia na banta ki kum kitu ki jat pandemic mo ki bawan ti hakani ha kini ki arsnem ki bangi ngilayo ya kani ka pandemic ngasngau ba kinas jengir ki latre shitom ba but nga ai kuble sarkaru ba kala le shitom bakala ayingi ki training ki ba pher mo kumno bangin sumari la dia bat kumno bangin sumari kinong pang ti kaniru ka jingwan jo kani ka pandemic ru kalong ka jing hikai yangi
mo bangin long ki balapan kre hakano makapor makawan kanu ka jing shitom ka ba kta ya ka rihi barok kawai pat ya ka perthai ku mangitip mo menta tingi dei ken balong ready mangin long ki balapan kre ti hoot ngitip kita ki jing sumar kunu banle ndrei ki ka kalong ka ka ba ngimsipoi perkhat ke bakan wan kum tu mo manu poi perkhat mo iso be bakan ja kamja ha generation ka jongi la si ka jaman shua ba ni mentangim kendem ya lengti kong pung do pila ban benrap halor kata gabaning kong nga ai kuble kinas kila tre shitom shishana bentau covid kila sacrifice long hadu ba sayang kim jio benai after kata ka duty ba kila adap ki hablai quarantine ni ladi ting ai kublai ru ka sarkar ru kla tre shitom shisha ngiyo i kata ti like nado ba ka ja pada ka tu maris dangwan ka pandemic ti from time to time kla don ka training kinas for few long tang support kan ban ong ba kumnu fin long equip ya ladi haba fi ban train ban treat ya patient covid kan mut patient ubayo ini ka jing shitom ti kumnu phin phong ki jan kumnu phin ya dai le dia haba village sajan patient ban kren kat nu ke kum ta kan ya like kumnu phin maintain the distance aka tang ba one thing is that sometimes ngi pede ginas ki habit ban kata ti henrei kita ki jingi kai berok ka sarkar in that very few nong kumnu ki por betang kendiat kalale shitom si syaba before ikinasi laya persang hiban ai kata ka training ki khot hi ka training ki ai ban hi kai ki kumno ba phin pe patient kumno ba phin pen kre la di shwa ban rong patient patient tapre ki dawai ki dashin ru ki la batai lupa ti when you go for the round ru sikitu ki center la batai when you go for the round kumno phin late round ha patient bakanum long ya jan ti kila yo hi ka training ti kata nga ai kuble ya ka government ru bakalaya tristom ti ki nurse jongi ru bakila da tristom si sabat kila da sacrifice ru kai ti kata kan bat nga duai ru bau blay unang ai bori ki na mangim pala bantip yo kandangwan ti always bikin long prepare ya la dia mentally physically kan kawai kong pulu ka bangiyo i mo na hanga po ka pandemic i ba ki nurse ba pli ki sha mahaya kani ka jing sha pet ben la ni ka ngin buk tin pareng ka stigma hoi mo ha ba ki let chi jaka sumar ki da wan tik kim yo pan wan pha shu she yeng na ni da de ki tu ki ba shong wai ki nong shong ki tra yeng kim sha shu ki ban wan ka de ka tu ka fear psychosis ka bala wan lam leng ba ka tu ko jing ya kendu ti nang ni sha khmat la da shubo kumno ngi ha ban ya lenti be ba kum ki tu ki jingja ki ai ki jing yo i ki jong phi bangi don kam like kum ka community participation ban yo banyarap lem ya ki nurse ke nya bala da wanja be kum ka tu jing don kam fi ngatharai kani ka longom ta ki brio ka tu ko por kimpat smau thu ki bapli kimpat tem mangiru kaju ngitiang long kimot baka long kala long yabit palat mo the first year baka longom ta barokhat ni la tiang lun ngiong yo ka ben ti kinas ti kila safa ya kata kumba fi ong ma fi kong kata ka de jing shisha dah dien ka one the second time katuru kadang don hi ta ka fear psychosis but ki brio bapli ki brio kimpat yo eta ka jing shai nrei na habak la wan biang men ha kani lingba ki jing hikai lingba ki media lingba na ki kot kubor lingba kata ka community participation ha ka ba ki officer jungi ki lej ban ai jing hikai ha ka snong lingba urang basnong ki brio kila yo ka jing shai ken bakani ka jing pang kam dei adu kata ka ba kala long ba ong tang jan bat ki tu ginong sumar kila yo re kamut ken kumta menta kini ginong sumaru shwa kin mi na ki jaka ba ai jing sumar makila phongi tu ki PPE jong ki kila shwa kin mi kila bu iskendong la bread la disinfect tilada kila wan kila rung kila sumbej kam da lele tikin na rong kin da shushong khop ahiang na ya mi ban ya mix kam lele ken tin re ba plimen shwa ki brio kim pa so thu kin yong wat rung shwa ki yin jongi re ha ba ki rung shong khop ang tu hahiang long nai mi na ya mix kam da don ka shu ka jing tiang ha du ta the main thing ka de ka ni ken kum ba ong ma fi kong ka community participation ka don kam ba and ka motivation ya ki
ki beriu ki besyong hakatu besnong lada ki don ki nong sumarang tu hajan ru kamut kinum don syuk kata ka fia psychosis ke Kedai. kadai kata kan main kadai kata kan ni don kam ya ka community participation but ka motivation ya ki pat ba Man mo kung ka kam naman penyo ka kot ka kya kam day tang joki nas kedai joki pat ba banya snok tilang hot. Ti kong manusia habang ipet habang nurse am barabor ngi sngobet ba kata kam nurse kadai bitang joki kentai. Barabor mang joki kat nurse ngi sobet bidi kentai ne mentangi iba kam long syuk kum tam dai. Ti wat ki kena senrang bagi ru ki ladet chen kam nurse. Ti haba ki senrang ki bobon mentang ki ladet ban shim ya kena kam nurse satu mo ka bor ke kumbaju ang tin kasih mo ka kentai ke desi bor senrang udah kan arbor hatu ka don mo ke jing ya per haba ki senrang ki la shim ya kena ka kam nurse Tia menta beda fia ngipet menta pen labha ha ke jingwan puli jong ki kena ti ha kaliang jo ki senrang i kla khambon namar ba kumba ong mene namar ba kum hastit long kumba hastit jongi ha ka kam na sing ishim da ka merit ti nang ishim da ka merit ngi khat lo di bro khai bat senrang bat kan thai mo ti ha ka ta ru kumba ngi sabun ki male nurses Ndai ha kajing si syangim dai ban ong ba ingi khot tang ye ki kin thei ne ngi khot tang ye ki senrang kajing don je ki senrang rai long ba ha ka jing shim according to merit tin da la apply lang la ya don lang ken tin da fia pet pete ka kam na se fi ong fi kam dai hi ka kam tan na banta ki kin thei ye ki senrang ru kalong kumjo mar ka jing shakri hi ya upat ba la ki dai ki kin thei ni ki senrang ru kalong kumju hi mo namar ki ai hi ka jing shakri hi kila ru ki senrang ru kila ban ai ka jing shakri ka babyang hi kum ba ki kin thai ki ai te ka along ka jing mentoy ka jing mentoy kam tam mo ka jing dawai ka kam ko mo pila ya batay ka jing dawai ka kam kalong ka bakhya mo tila dam kam depend ju tang hakikin thai tang but kata kana nang bun ikong basat pailen pidon eban benrap hal kata Ti kamtam kumbang i menta kamtam ski nong kendong bagi hab bandit kini ki field work mo ti ndadon bat ki senrang ti kam kam sngai ru bat ka long ka bakia ru la long no kumtang la kam benchet haki hoi kedai Tingi la yo kini gaji keren kendiat katu shopang kini gimo ka kamram ju kinas ka kalat kunti kuno bagi pen kre banit puli bat kumno kila ban ai gajing shakri om dai tang ha ki hospital ngi iba ki wan shi shnong ki thaw ki jongi ru ha ki mo ki sub center ha ki health center ki badon ki shnong ki thaw ki jongi bat kide kinong yarap ki bahajan jongi bat kadai yangi ki pat ba ki ba kadai yangi ki pat ba banya snok ti rangkat bat ki Ti ha kabaya day pat bat kini ki kong pun buat ha kabaya day pat bakajing ay kini ki vaccine lani kinu no am day tang mo ngi ga yos ngom spang covid vaccine ningi ki vaccine ki bobon ka ki khulung ka ban ay kai ka banta jo kinna sa kabaya day bakani ka okay omenta long yakinas la train ban ai injection rumut they are fully trained and ki bala jo ai late to tin rei ha ka por ka baning kong ka long kum ni hi ken kum ba ong ikong lingdo amne haba ikimi I armen habangi ay kata ka jinghikai I ka por ba armen ni ong kong ba ikun jo fi innum yo ya ka nu ya ka jingpang let to ning kong ong BCG ba innum yo ka jingpang tuberculosis makidang lung ba due to exposure kila panyo ting hikai kimi ong pen mare khai khilung wanra bangin ay ya kata ke injection an hakapor bangi ay katu kse don dakakan ngila pendam ngila tik ngi ong ka immunization card ngila tik no bangila dep ay ke BCG tika don kumta ken kadon ka ba after shi benai shi teng ka ba ar benai ti hapor bangi nang ta ka wanski tuki polio shi benai shi teng dengi ong kumta ken kong pej la dep ay BCG hadin shi benai shi teng wanra iklung ngin ay fi kata ke inject bat kata ngin ai fi ka polio bakanya dai klung na jing pang polio ngin ai fi ka DPT bakanya dan na benta ka jing pang diphtheria pertussis itu gijing jerho nang ta tetanus ti kata ka kam ka jong kinas ba mdei tam bagi shuan ai ki klung ai inject ile no em
ngi batai ki kimi ban yong sawan biang hadian kata ngila ada kan yong pe hau niu benai ngila pento sawan hau niu benai sawan bat barabon ngi hikai kenya ka kimi haba piwan rai ki klung pe ki khon jong fi kwa bakin dei ki basai ki bakoi ti barabor wan tikna ken chepo ka ki center ba finio ekin jack ba khon jong fi in long ibakoi ibakhia hagini ki por menta lengi iba la nang bun shu kita ki vaccine ki banyada iki jingpang ki jingstom te kemut teng ki kimi ki klumar clear kumnu kumta na ka natang na kita ki six color disease menta lami shu ti kade ka kamram jungi ki nurse baki hab ban batai ban hikai ya ki kimi ken wan kane ka vaksin kan ya dai khun jung phi wan hau niu bnai kan ya da so kataru kade ka kamram ka jong ngi ki nurse bangin hikai ngin batai ya ki kimi bat bangin ai men sia mi ki kimi bakin long ki bakloi ban ya trelang bat ngi ban wanra ki khun bakin yo biang ya ka ya ki injection ya ki vaccines lani ki immunization ko ngi ong ken ko Ti komen hakani ro mo ngiat yang ba ya ka to ka maka COVID-19 ni so thup mo don kam ban yo ya ka vaccine ban ni isibun kani ka kajung syaptin kajung kibriu kajung aratin ju kibriu tengah ngai ba ya kinas pula haban educate kumnu ban yum dai ban kren ba ki pat ba kan hoi kong ya kata ro kadai even ikini ya ki bayo covid man kani long mang kumanga ngile ai inject ile diru kidan da kina sang tu kum kituru kila long okay ngi te pranas la stu ki pai ba ki hikai ki batai shong shwang ni madam ai steng ta nama yo ting teng idan itu ijing so pera ka men namala dangila don ka tu fear psychosis le nei huila don lupati mare dam ai ngi so per nrei kam don ka nu ka side effect ru ka ban kta e ka jing ko jing kya te kataru ka de ka kamram ka jongi ki nasi ban nadu ka snong kla tre kamlang la khot la batai ki briu ki pelong meeting ki snong la batai pet ngin ai fi ki ni vaccine kan yada ye fi ba fin long lai luit ba fi ya seneng serum tama kata ka jing lai luit kamut ban ong nginum deng shu ki mas nginum ingi hap deng hi ki mas ki tama ngila kham long lai luit ya kaya yang im rit men sim shu tina ka liang kita ki side effect ki ngim don kam ban tieng ru em ken kam don kan u kata ka ban kta ki ken hadin mingila ai ni ka vaccine then that I first dose tingi sabatay biang yung one sa ka second dose then ka booster dose timenta ki pat ba kila nang khamshai kila nang yo ka jingi kai lingba ki nong tre ka health ti kila long kila kloy bakin one banya tre lang adon ka trust kan hoy production ya mo ti kong manusia habang ipet mentang ju ngoi kini ki wellness center mo habang ipet ki mo ki health center la khot ki wellness center te ka ai pat ka jing rap ka ba ki briu ki la ban wan ha kini ki wellness center ban yo ka jing jarap na ling ba ki nurse ha kini center kini ki wellness center sing sha ki penyat hina po NHM mu yaki staff ru ki batre hang tu ki yat hina ka NHM ti karu kom tre hi ha ki tu ki wellness centers ke long hi kum ki tu ki ANM batre ha ki sub centers maka kam ka jong ki ru ka de na bentai hi ya ka bha ka miat hi jong ki ya ka tu ka shno ya ka tu ka locality ne ka shnong ka bakadan ka tu ka center ti ka ya ka kidan kitu ki CHO mo menta ka baki thung ha kitu ki wellness centers kitu ru ki haban dep sha tu ka bridge course ka ba nru banai ti nek la dep ya ka tu ti la banyo posting ha kitu ki wellness centers ti ke tre hi kitu ki CHO ke tre side by side lang hi bat ki NM ba kilet ai hi ki jing sumar ye ki ba pang basitom ha kitu ki snong ki thau jong ki kile ai hi ru ye kitu ki health education ki menti ki let ek ki survey ki jong ki ha ki snong ki thau but ki yarap ru ki namai ha ki tu ka wellness centers ki ai ru ye ki treatment of minor ailments long ha nama kim dan doctor fi hang tu ha po ki wellness centers ti ki haban pet ken la da ki tu ki briu ba shong ha tu ka snong ki dan ki jing pang balumala kum ki jing pang shet ki jing pang penhiar ti ki dan ki tu ki dawai ki badan ha ki tu ki wellness centers ti ki tu ki nurse ki ba tri ha ki tu ki wellness centers ki la ban ai ki jing yarap ken ye ki briu
Di wellness center kila long ki. Oh, lalong hi kem ki jaka hospital ki baret hi ken ki bala ban ai ke jing sakri ye ki padba. Ha kanunu ka por ba ki dan kam ke. Kilala ruban le ki referral. Referral kilala ban refer ru ye ki cases jong ki shaki higher centers kum shaki PHCs. Tidak kem la pala na PHCs ki sapha si CHCs nik sapha refer shaki higher center kum ki civil hospital ki. Kalpi kidang la tang hai tu yu kidang la hi ban Tri lang tu mo. Ti kong basar pailan habang ipet pa je kini ki ya ka IEC lan ya ka awareness ban ai si ki pat ba ka role lan ka ta ka benta jong ki nurse ha ka ban ai ya ka jing penti pat ba ya ki lat jik sumar ya ka moi ki jing don kam ki bai dei ba ka kot ka kya. Ti habade bat ka IEC bun kini ki NM ki PHN ki CHO kamtam mot kitu ki badai syafil kan ki shutdown ka training hang ni hapo regional kanika regional training center regional training center kani badan hai mkra tien dala adab ai training tu kisah yo katu ka kila yo jimentoi kan ban le pada katu ka program sekini ki jaka ki baper ki badan hanong kendong kum ki badan haki sub center ni ki badan hapo ki PHC ki baper te kinasru ki kumbang ong pi mene ki ni ki NM mo ki PHN ki CHO ki health educators kitu ki de ki ba ki mostly ki ba involve ha katu ka IEC te nang ta ki hap ya tray lang kan bat kitu ki BEE mo ki badai na ki block mar kitu ki shay le lang te kani jong kani ka social welfare ru ki shay ai lang kan kitu program Tray lang ba ki department sa tingi shay le kitu program ba fair kan kum ki health cam mo ni shay ya tray lang kan bat ki tikinas ru ki don ka benta ha kitu ki program kan bakin ai ka to ka health awareness iki ba ha kitu ki sinong ki baper Ti kubli shibon ngan layo ke jing yakran ka bakat ni ya rengkat ba kini ki mo ki nurses ki bla ai ke jing sakri ya ki pat ba leng ba ke jing sakri joki ha katnat ka kot ke khya bat menta ka sngi layo banyakran mo kong pungro ba kom ju ri kong manusya lengdo bi kong basar pai lengdo thaba ngi layo banyakran chapang kini ka jing sakri joki nurse bang kini hi ka khot yangi ban buram mo ban buram oi la si maki kinom kwa ya kata ka buram handai ka dei ka kamram hi joki pat ba ban buram ya ka jing sakri joki nurse hakat nat ka kot ka khya namar ki trei sisa ki long shai ki rat ba ki bakersan ya ka jing penyo ya kata ka kot ka khya si ki pat ba kata mu na do ki snong ki thau bat hado ka hospital hi ki long kita ki rat ba ki bakersan bangi ki pat ba nginyo ya ka kot ka khya ta sa si sien ngai khublai mo ikong pengrop ikong lingdo thaba ya ka por ka jongki ngiyo banya phle jungmut halor ka ni ka kamram jongki nurse hanga ban penyo ya ka kot ka khya ngi kit bok kit riang ya ki nurse ba uble on ai ki ka jingkot jingkhya ka jing start ka jingla ban ai ka jing sakri ka pura bakan nong ka jing mentoy ya ki pat ba bat ya ka jela ka rihi par ko we ta sa si sien na durasyon kan Shillong ya khublai fi baro